Ketika arpun riu terik Jun arpun riu ketika singi International Day Against Drugs. Umno kami kani ka day ka jingwan penulong jong ka United Nations haus nem ka kandai spa prapunyo. Nadu kata ngi manus nem baru kiri baru keleng bertai kia observe ya kani ka singi ki kum ka singi ba persya yu drugs. Kajing tuku kong san kalong bantai ka bertai ka balai na kajing di drug ka kajing di drug kawan ra ya kajing ya ki imlang kasalang bat ringkat ru ya ka kot ka kia ya ki beriu ru kumjo Sarkar Meghalaya kalale sibun ki ke kamtam kajing lam jong new chief minister jong yu kontrat sama la don kajing ya kajing mut berkat banseng kani ka dream mission ti nakalian ka dream mission pada ngilai le bun ki kam lale kui bening kong kadai ba ka problem ka ba he tam mangi kadai ka stigma kani ka jingle ra ti ba nalada don manu kayin juno balangat how drugs ti berbor ngisem jinjar i banyak keren sepang kata tang de ka jingle ra ngimnut banyak thu ino ngimnut ban keren ino ru ngini wat jing tip ko khagnu rukom te dodo bangi set up bangi ka don ka dream mission tinggi le ko ka da ko la ngisna ka list jong par ko ki rehab centers ngibu po website nang tai kata ka website ban access ya ban yo ya kata ka list ngisna do QR code utau QR code pada ngile ko ban bakanya sapriang ye ki ba ngisna di calendar haki kalenda ngi bo gitu QR code nang ta bade ngi sa ai pat ba ki brio mental bon ki longian ki la pha ki khon limba tang gajing tip ki yo na ki limba ki QR code ba how to QR code kan list kalong jo ki rehab par khoj bat ki contact number jo ki rehab ru te khamtam ba ya ki baduk lai ki long yo free ka treatment te kata ka de ko wei ka yu kepala yarap ha kamtam man pendu ka ne ka stigma